Na Rympei U ka channel namding ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Katanat sipai sun jong ka yuri Ukraine kala yathu baka Russia kala Ther haduk khandai tli ki namding bar ars pandu tli ki drone haka jing na kyarthma miet se Ukraine haki benta ba pher jong tekari ki jingte baneng kong ki pen I baka tanat yada sun jong ka Ukraine kala yo ban khang la no shispa nyapu south tli ki leng sun ba klem Bri U lani ki drone jong ka Russia haka wai ka jingja katanat yadari jong ka Russia ka ong bakala yo ban khang lat lai phun reu tli ki drone jong ka Ukraine ki bawan poi na ki benta shathi jong ka ri kan thop haki than jong ka nongba Kirks Branks Kaluga Smolensk bat ha Moscow loong ba ka Russia bat ka Ukraine kim shim lala ban poi sha ka jing yakran ya suk wat hadin bon tli ki jing persang ban yakran yapan bej haka jing lam khamat jong ka United States bat ki weide ki ri kum ba Qatar kum ta loong ba kani ka jing yakan at kala nang yaj bat nang beteng nakapor syakapor wat lada kala wan ra ka jing julor bat jing do nong ya baroh art likiri hapring ka jing yakan at jong ki